Kublai shibuni pi barok ke parlo ke bijupen yakini ke channel na kapor shakapor. Hakani ka video ngidon banwan rai pi yakini ki kam ke balaj apok ka State Rural Employment Society District Implementing Division SRES-DID Ri-Bhoi District Meghalaya Nongpoh. Kidon kini ki post ke balaj apok jong ka SRES-DID kino ki bekwa aban apply kerdan pulih kan sedang naduk ka kelas 12 pass Shaneng. Teki buku aban apply nga kerpa DP bandapai yakini ke video naduk pas dang naduk bandukot nang ba pentep ke ki post ke balai kerdan pulih bedon kam bat kam tam ka bai dei bat kumno kerukam ban apply ka State Rural Employment Society District Implementing Division SRES-DID ka khwat syakane ka advertisement na kabenta ki eligible candidate ban pendap ya kini ki post kelas date ban pendap kan long ha ka Laitkam September arajar ar pendrew during office hours. Ha ka bai day bat ka test bat ka interview kin sa pentep hadin. Ki bakwa ban apply phila ban page na po jong ka district website www.ribhoidistrict.gov.in. Lani phila ro ban check na po jong ka notice board jong ka ne ka office. Kum juro phila ban page na po jong ka description jong ka ne ka video ngin sabu ya ka ne ka advertisement ha po jong ka description jong ka ne ka video. But ya ki incomplete application kin sha reject ya ki application ki jong ki claim dadan kano ka jing pentem. Teki bala ban apply ki dei ban long tang ki badani kini ki kerdan pulih akabai dei bat kini ki post ka post ka banengkong ka dei district program manager aka SBMG kerdan pulih badon kam dei ban pendap ya ka master degree ha ka rural development agricultural extension social work or PG diploma in rural development ka beli thu da ka university lani institution ka age limit ka dei life news nam ka experience pidei bandon license ha ka rural development hakabai day bat kani ka field number of post ang kawai salary pinyo arpusan hajar hak shibnai ka post ka baar kadai additional program officer kerdan pulih pidei ban pendap ya ka master degree hak rural development agricultural extension but social work lani pila aruban apply lada pi pendap ya ka PG diploma hak rural development ka beli thu da ka university lani institution ka age limit kalong kumju lai pinyo snam but ka experience kadai license hak rural development number of post ang kuai salary arpusan hajar hak shibnai kabalai kadai ke post accountant kerdan pulih pidei ban pendap ya ka graduate pass hak no ka stream but ki kamjet ya gitu ki candidate ki bedai na ka commerce background but ki bedan ro ya ka jing tiap hak bai dei bat ka computer karta ka long life news nam experience pidei ban arts nam hak bai dei bat ka accountant number of post ang kawai salary kadai khat nyaw hajar hak shibnai kabasau kadai block technical assistant kerdan pulih pidei ban pendap ya ka BTech BE hak civil engineering ka beli thu da ka institution karta ka long life news nam arts nam kadai ka experience hak bai dei bat kani ka post block technical assistant total post kidan lightly salary kadai arpu arajar hak shibnai kabasan kadai IT professional kerdan pulih pidei ban pendap ya ka MCA BE BTech CSE IT ECE kerta kalong life news nam bat ka experience pidei bendan license nam hak bai dei bat ka IT professional number of post ang kawai salary kadai khat nyaw jar hak shibnai kabandru kadai professional technical pidei ban pendap ya ka BTech BE hak civil engineering ka beli thu da ka institution kerta kalong life news nam bat ka experience pidei bendan license nam hak bai dei bat kani ka post salary pinyo khatsan hajar ha kashibnai kabanyo kadai technical support staff pidei ban pendap ya ka BTech BE ha ka civil engineering kabali thu da ka institution karta kalong life news nam minimum experience kalong arts nam ha ka bai dei bat kani ka post number of post ang kawai salary kadai khatsan hajar ha kashibnai kabapra kadai MIS data entry operator kerdan pulih kadai class 12 pass minimum experience kadai arts nam number of post ang kawai salary kadai khat ar hajar ha kashibnai teki bukwa aban apply na kabanta kini ki post karukam ban apply kadai offline ya ki document ki jong pi pidei ban penpoi ha po jong kane ka office ha shwa jong kane ka Laitkam September ar hajar ar pendrew during office hours